Aka maning kong ay ngo ya ublay na marbaw la isnay bandon rengkat bat ngi kat aduk ani kapor ka klipmat ka bamenta kam tambang yo ani kapor bangin don ka yeng ka bakentang ka jong u ka jinge sengkan thei jong ka balang presbyterian mauro ka ai kublay ya phi baro ha ka kerteng ka bathiang bat ka don bortam ka jong utrai nong pen em jongi u Jesus Christ kani ka program jinge sengelam ha kani ka janmiet khat santaring Benai Julai arjar arpho kalong kum sibenta jong ka jing rakhe ka jongi ya ka Women's Week arjar arpho ni dab da jing sngongo ka ba kraw ya ublay ba wat apdeng gini ki por jong ka ni ka lockdown ke bangi day ban ya leng ba pen ban ublay udang plelat ingi bangin yo ken ban pen poi ka jing yalap ya ka tien ka jong ublay shaki yeng ki sem ki jong phi leng ba ki ni ki kor ki bor ka juk menta Ni pediang sengau bahaya pi ki para bangit baro ki para bangit na ki wei ki balang bat ki parlok ki parajor kat ki bala banya shembenta lembat ni hagani ka jing syakri hagani ka janmit ni da khot bat ya wer ya pi iwei ba pin sengau bah ban ay ka por ka jong pi ban sngap bat shashkor ayu ublei udon ban kren hangi bangin yo ban mat ya ki jingkar khu ki bagan jaman sim hagi dok not bagi jing em ke jongi tungin pen kentang ye ni kapor hagi jing duai kok pa jongi ubah neng ni wan try ban dem mat ka khet ke jing isnei ke jong mi ka ban aingo emi namal ba mela don rengkat bat ngi mela ri mela sumari ngi leng bagi ni kipor baro haduk ni khlep mat jong ni kapor ngi yo ka ni kalat ko try ban don ka yeng ka bakentang ke jong mi ha ka bin yo ban pelong ni ke jing ya sengelam kum ka jinge sengkan thei na be day bat kani ka Women's Week atrai ba it ni ai ngo ba me don rengkat bat ngi kum ka jinge sengkan thei haduk ani khlep man bat ngi duai ko trai ka ba me banyai Christian boring ngi kum ka jinge sengkan thei ha ka jing ya lenti ka jong ngi bangin nang la banyai pentelun ni ka kam ka jong mi na ka bor ka bor ka jinge lam umun se ma khoi u jong mi trai ba it ngi ai tingi pen kan tang ye kani ka por ka jing sakri ki jong ye kani ka por ha po ka jinge lam ka jong umun se ma khoi u jong mi pen kan tang ye ka wei ka benta bat i wei nong sim benta ko trai isnei ken trai ba it ka ba me men pen ko bor pen sle ngi wei da ka bor ka jong umun se ma khoi u jong mi ai bo nya lai lot apeng jong i ai bo jo umun se ma khoi ka bor jong mi nya lai lot apeng kita ki bas ngap at sha skor ka tin ka jong mi Sim ni IT kan ka por ka jingalam ka jong mi map ikilat jongi ki babon na bangi dem ban duai ban khot karpat ikinia ka kateng uchi su long nong pen em ban nong su spa u jongi amen hani ka por ngin teng biang pat ka jing sakri ka jongi da ka bangi nyarwai ka jing rwai ka ban riu phun riu ka jing it u jisu try nga hading phna shir khei ban sha ban sius pa ka men sim jonga don bala ban ong baro ki khot lembat ka chorus but adin jong ni nga so bha ban khot ya imis ripla shabong ba in so bha ban ya lama ka ba puli ka tien ka jong blei bat aki ching duai Ban sius paka men sim jonga om don bala ban ong jingi jong bom la ban ong jingi jong bom la ban ong ting uji sutra yanga om don bala ban ong jing ngau sik thang ba u la sha ba u la phong
trayanga om don balaban om jing suk bayo nala utrai bau ya sajak man ublei kahok kasnam bakor blachlei om don malaban om jing i jong u mom la ban on jing i jong u mom la ban on jing i uji sutrayanga om don balaban om jing ko men yo haba ujan jing sung balai jing ting baban jing ker men's camp daulawan om don balaban om jing i jong u mom la ban on jing i jong u mom la ban on jing i uji sutrayanga om don balaban om Shaw bangin ya duwai ngan puli na kaktin ka bakhut bat ka baim ka jong blai ka bangila ban shem na ka kitab ka Esther ka lenong ka basaw ka dekat ka bakat saw hadu khat hen riu ka kitab u Joshua ka lenong ka baningkong ka dekat ka bakhendai ka kitab u Jeremiah ka lenong ka bakat nyo ka dekat ka bahnyo hadu phra bat ka shithi ka baningkong shikinong Corinth ka lenong ka bakat riu ka dekat ka bakat lai bat khat saw namar lada pha phan sngap no jar hakani kapor te ka jing ya rap bat ka jing pelat kan mi na ki jiu na ka wei pat ka jaka henrei pha bat ka ying ukpa jong pha pen jat no bat ei bat tip le se pha lawan shakata ka hima khnang na ka benta ka bakum kani ka por onda kumta ka Esther ka la hukum yaki ban pen phai tien ha umodekai khi le ye lum lang ye ki jiu baro ki badan ha shushan bat tu ya sha jing it na ka benta jonga bat wat bam lim ni di lai sngi min miet lani min sngi ngaru bat ki thei samla jonga ngin ye sha jing it kumju bat kum tangan let chopo sho usim ka bamlong kat bakum ka an bat ladangan yap ai ngan yam hatu ngam shim la hukum yami tulong ubaklan bat ubashlur bha wat tieng limni wat kyo namar utrai ublai jong mi udan ringkat bat mi kat shakaba melet suk uta ubriu ubashania hautrai bat uba ka jingshania jong u long utrai naba unlong kum udeng balathung hajan ki bat uba por yela ki thiet hajan kawa bat onam shep ting habawan ka jingshit
Henry ka sla jong u kan long jerngam bat ha ka snam barang ring kyang onam sumar khuslai lemni onam pep ban sei so to the sharai pi to the young scam pi ha ka jinget to the le shlor yala de pi kum kirang ba to the pen klan yala de pi to ai babaro ka ba pi le pen le ha ka jing ye it tungin ye duai kok pa jong yu ba bdeng yi ai ngo e ye me kani ka por ko try na mar ba me mela pen la ye ngi ko try be et kom ka jing e sengken thei mangin wan ha kani ka yeng ka ba ken tang bat ka ba khot e ka jom me ko try bat kham tam e try ngi long kom ni mangi long ne tang da ka jing et bat ka jing snei bat ka jing ai e ka jom me try bat ngi ai ngo ye me kham tam ba me a ye ngi kani ka lat ko try mangin yo e ka ban kiu ha ka yeng ka jom me ka ba kom ha kani ka por ko try jisu be et ha ka ba ki dan ka lockdown bat ka dan ka jing pa khang ko try ha ka bangim yo e ka ban shakri la lut ko try be it ya ka kerteng ka ba khot ka jami Henry try mela a ya ka ni ka lat ko try ke je sengken thei bakin yo ban rakhi ko try ka ni ka women's week bat kin yo bakila yo ru ya ka ban play ya ka ni ka week ha ka khat lai terek jong ubnai July ko try be it bat ka ni ka long ka jing sengker pang ko try jisu be it ha ka ba ka je sengken thei ka pen bet ko try ban ya lap ya ka gospel ka jing pen ma ka jom me try ma ka ta ni ka por ngi da duwai ko ken rat ba me men ya lam me ka je sengken thei jong ka balang presbyterian mauro try ba me hi do men sim jong me men ya lam ko try ba kin le buram ko try ha ka kerteng ka jom me try be it men kar shan bor ya ki ko try ha ki jing shakri ki jong ki ba pher be ki la try ban pendan buram ban ra ya ka gospel ka jong me bat ban Play ka jing pen ma ka jom me ko try be it bat ngi duwai ye ki we ki je sengken thei ru ko try ki badan ha ki balang ki ba pher ko jisu be it ha ka ni ka shnong ka jongi ha ka ni ka ri ka jongi bat ha ka leng satla ka par thei ru bat ngi da duwai ru ko try na ka benta ki long ki we ru ko try ki badan ha ki ni ka jakka bat ha ka leng satla ka par thei ki ba wat ko try ka bor ka jom me bat ki badam red ko try bat ki ba kar pat red ha po jong ki slajat ki me try ba me men isnei ban kershan bor lam ye ki ru ko try be it bat kham tam ha kani ka por ko try kom ka je sengken thei ngi dan ye ka jing ye seng ya lap ko try bat habala pen bet de ban ya lap ko try de imes fi bo recalling dot nong pure ngi da duwai ko ken rat be e bo men sim jong me try on ya la lut ko try apne jong ye ni ka por ki badan ni ka yeng ga jong me bo men sim jong me ru try on ya la lut ap deng jong kita ki ba sha skor ha ni ka por ko try be it ki badan ha ki yeng ki sam ki jong ki try ai bo men sim jong me on trade on board ko try ni ka por ling ba jong if body ka ko try be it pen som pen sle ma mi du men sim bu ko ka bor jong me try ye I pen sle ye I try be la ban ply ka ktien ka jing pen ma ka jong me bat kham tam try ba ka ta ka ktien ka ba wan na mi hi kan yo ban rong ko try hangi ki bas ngo ba ki bas ngap ko try be it ba ki ba sha skor try ngi duwai ko try be it ba kham tam e hagani ka pole se ki dan ko kan rat ba et ki tu hibri ki bambang shu ban skap ek aktien ka jomi ki batip ko try ba ka dan ka ni ka program ka jing seng ya lap ko try Henry ko try ki man ban pet satya hai ka ni ka channel ki man satya try ban shakri yami bat kim ithu shu yami ko jisu be et ko try ba bha me long nong ap long brat u ba bha me hi me la ong ko kan rat ba et ba mem kwa ba ka we ka min sim ru kan jat no ma ka ta ko ba ko ma ka ni ka por ngi da du wai bo men sim jong me try on ya la lut haki bakum kita ko jisu be it bakin yo e ga jing pen kan do ka jong me try bakin yo e ga jing em ka bathamai try be it ba ha ba me rong me shong ha po jong ki try ka jing em jong ki kan long ka be it na try ba ka jing em jong ki kan long ka ba sei so kan try pen kan do e gi do nu ki jong I ru ko try ki bas ngap ha kan ni ka por ba ha ba ngin sngo thu e ka ta ka jing dan kam ko try ka jing itu ka ba kham jan ka jong I me ko kan rat ba it bat kham tam ko ma ki ni ki sngi bat ki por ha bang I ko try bang yem la ko try ka ban le e khala ma me ko jisu be it na ma ka ta try ngi ai khmien ki khmat shami ngi ai kar pat shami try bo men sim jong me try on trade on board hap deng jong I ni ka por ling ba jong ka ni ka jing ya lap jong I miss fi body ka ling do nang pure try pendan kam ye I ko try ko ba mila ju pendan kam ma ki por
baro bat to ya lam yangi kini ka jing shakri ka jongi ka badang sa trai do men sim ba khoj u jami trai be it rung ha po jongi he ki do not ki jongi to shong sa ha po jongi trai to pen thamai ki do not ki jongi bat to pen itana trai ki jing em ki jongi to map e ki pop ki jongi baro ki ba me sham ha ka jing em ka jongi na baya ki ne baro ngi duai ngi pan bat ngi pediang ru ha ka kerteng ba em ba badan botam u try jong yu Jesus Christ amen. Para long kembe bat ki para bangait baro nakadaw ka jing don jong kani ka lockdown mentau senam ngim sim la yo alat mangin ya rakhe ya ka women's week hendrai ngi aingo yo play bla play ki lat yangi kum ka jasang kan thai ban rakhe lingba ka YouTube channel jong ka balang ki program ki long kum ni ngila yo ya ka jing sang play ha ka khala tere Julai ar hajar ar phau ba la play ya ka team da itman basan PS khan na yo menta ka jan mir ka khasan tere Julai ar hajar ar phau ka de ki jing sang ya lap bat inong ya lap ite iwei na ki khon samla jong ka balang imes February ka ling dot nong pure hakas Sngis jan khat Julai ar hajar ar pho kandan ka Bible study hapo ka jing penia jong ka Bible Society Committee hakapo san baji jan mit but inong ai Bible study in long images radiancy ranga hakas ngiu try khat khandai Julai ar hajar ar pho kindan artali ki jing seng hakashibaji but san baji jan mit inong kran hakas po shibaji ilong images ding do nakabalang maulai basan baji ilong images ki nong kendri kini ki long ki jimpen pena kuble shibun ni ai kuble ya imes ripla shabong ibala ya lam ngi ka jing puli na ka tien ka jong blei ba ka jing duai to blei nang kerku ya phi ba ka jing shakri ki jong phi ni ai ku blei ru ya isketri bla a hangi ka jing ban bana but to blei nang kerku ya phi ba ka jing shakri ki jong phi hagani ka por ngila poi sha ka wei ka benta ka bangin yo sngo no ka jing ya lap na ka tien ka jong blei na iwei na ki khon samla jong ka balang imes February ka lingdo nong pure ini la pendep ya ka bidi but ya ka master in counseling but menta itrei kum I counselor jong ka jingye seng samla jong ka balang Presbyterian maupan hipen pau ka jing sngongo ya imes February ka lingdo nong pure ba ilakloy ban pelat ya ka por ka jong I ban sam ya ka tien ka jong blei deng jong I hagani ka janmit ni duai ba blei un isnei ban ringkat lembat phi ban pendan kam ya phi hakaban sam yaka khubor ka jingilap yaka ktien ka jong blei pleng jongi ki basngap bat yos ngau hagni ka por to blei un pendap ipi da ka bor ka jong mensim khu jong u haswa bangin yos ngau yaka jingilap na I Miss February kaling do nong pure ngin ruai shwai ka wei ka jing ruai ka basis pa lai phopra ban wat yaka ktien jong mi atra yarap yanga adin kata I Miss February kaling do nong pure in shimela ka jong kabenta Wat ya kak tintong mia traya rab yanga habandai shem yujisu unong pen imbab ha unong ublei badon bor ban snaya ki jing pa
nga ai khuble ye chairperson ibayalam me gane jeseng ha gane jan me ka bamenta bat ning kong ru nga ai ngu e uble ubapla yanga ka brio ka batlot ka bamdon e ban yeng hang nia khmat jong phi ban sa me ka kubor ka chipen em na ka tien ka jong u ti shwab nge na let cha khmat ban snap ban shash ko ri ka tien ka jingalap ka jong uble tungi na let lang khmat jong ble ha ka jing duai kok pa jing bab neng hi wana khmat jong me ko try ha ka ni ka jan miet ti sin e ko pa bi ba man yarap ingi men pet plate ki khmat ki ganja do ke jongi ye ki do nur ke jongi ko pa mengi la kan travel pedyang ya ke tien ka ba khoi ka gantang e ke jong me ba te rap du men sim bu khoi u jong me in yo ngoi ka sor ke jong me ban la man pen thau thamai ban pen thamai ke jing em ke jongi na ko ka po chwe por so kan try jisu kha pa jang no pop ko ba khrau ak teng jisu pan ke ne baro amen ha ka bani kong ngala don ka jing so khuslai ka jing so ling a ka jing so pisa ka min siam ha banga tep manga deban shim binta ha ka jeseng yalap jong ka balang jong ka jeseng kan thai bat kani ka dika sin ka bani kong yanga bang yalap ya ka tien ka jong ublei bat ngala puson ngala dama khama jong ublei ka jing duai ban pan ka bon u ka jing pin shai ka jing mo prakhat ka jong ye ke ek binta banga de ban kren ban yalap i ka tien ka jong u ba ka binta ka ba uyalam ka long u blei u bam jukla ha ka por bat ka ya ka bakla u blei u bam jukla ha ka por bat ka ya ka bakla ha bangi pet saudong ka emlang ka salang ka jongi nyu i ki jingla ki ba bon ki ba wan hakani ka perthai la ne ka ni ka emlang ka salang ka jongi ka jingkala nyo iya ka jingkio ka jinang ka jing start science la ne ki technology nyo i but kini ka jingkio ha ki science ki technology ka wan ra ru ya ka jingkala ha ka jing em ka jongi ki brio kini ki technology ki wan ra ba ki ai ka jing sok yangi ban pen sok ya ka jing em ka jongi ka ba man la ka si kum ka nuksa nginyo i hak yeng ki sem ki jongi ngi peran kam ye ki vacuum cleaner ye ki electric kettle nani ki washing machine nani ki wepa ki tiar ki ban pinsok yangi habangin tray ki kam ki jam ka jingkala ka wan hakata ka technology bat kum joru ka jingkala ka wan bang yo iru haki jingbot che prakhat ki jongi ki brio hakuru kom em ga jongi ki brio ru ka kalaba ne ke ka balong menshwa bat kabathamai pat menta ki por nyo iru ya ki riti ki dostor ki jongi ki kala na koi ka por shakwi ka por bat ngiru ngi kloi ban kel pen kelai la die kat kom ka jingkala ba ka jingyat jang ka ni ka por ka ba menta pat nyo i ba hapdeng ka ni ka jingkala ngia be ban long mar kat jo bat ki wei pat ngia be ban long mar kat jo bat ka ni ka por ka ba menta bat bon sien ngi klet no ye ki e ki ba koridor ha ka jing em ka jongi ngi khambe ya ka pisa ban ya ka jinga dei parabrio ngi khambe ka kerdan ya ka nam ya ka buram ban ya ka ba buram lani ban ya iet parabrio ngi khambe ka por ka jongi ban plut ka por ka jongi ha ki ni ki social media ka bang ne kren ni ki we pa ki polo ki ban ko we pa ka perthai lani bangin pelet ka por ke jongi dog bangi pet ye ki e ban ka bangi pelut ye ka por ke jongi ban pule ka tien ke jong blai lani ban duai lani ban pelet ye ka por ke jongi ba ki bhayeng ki bahasam ki jongi ngim dan shu ye ka por bangin pelet ye ki e ki bakan jaman sim lani ki badai biang na ka benta ka jing em ke jongi but haprengi ni ke jingkala ka por ka kala ba ka pen kala yang ni ki brio de ka we ka jing shisha ka banne shaki babam jukot ka longba ka por kamla ban pen kala yo blay u ba emba bishisha u blay ken u ba krabor halor ki blay baro ka por kamla ban pen kala ya ka jinglong ka jong u blay ki jinglong ki jong u blay u ba krabor ki jinglong ki jong u blay u ba tiplot iki ke baro ki jinglong ki jong u blay u ba dan ki jaka baro ngim la ban pen kala ya kata nginyo iya ka shiti ka jong upol shiki hebrew kala nong ka bakhat lai ka dkhot ka ba pra upol upen kan mawing ya ka ni ka jok ka ni ka por ka ba minta
Bah pereng ki jingkala ki babon. Upan kan mau ngi ba u blei jongi u long kumjo nadu menchwa lani ka menen ka menta bat shadu ki babam jukut. Ya kata ka jing shisha u pol Ukraine ha ka shithi ke jong u. Bat pen kan mau ngi ya kan ka jok ka bamenta lesing la klet ling lesing la klet yu ta u blei jongi hoi ka long shisha kumta. Bah pereng ki jing telon je ka por ngi klet noi ta u blei. Ngi la kham pelet jeng mut kumno ban pen sungo bahai kan ni kamala dia dan ni ban pen biang pen bet ya kan ni jinglong do ke jong la dia ngi klet pat ya uta ublei ban ai ka por ke jong ni ya u ban yaro ban pen buram ya ka kerteng ke jong u hatu kum ki khon ki jong ublei ngin klet no si ya kata ka bor ke jong ublei hatu ngin penret no si ya kata ka bor ke jong ublei ha preng ka ni ka perthei ka bedap ta ki jing klumar sudah preng ka ni ka perthei kabadan kabam tip ika ikban ja la shai la sisngi hatungin klet no si ta ka bor ke jong blai hatungin tieng ngin kyo ya kita ki jing tinjo ke bawan ning shop ha ka jing em ke jongi hatungin du jing kermen no si tu tip ba u blai u bam jukela u don ringkat bat ngi ha ki por baro pinken mau yo prophet Elijah ha ulum Karmel ba kumno u blei u pen pau ya ka bor ke jong u ke jinglong ka bakrau ke jong u ya kitu ki nong yalap ya kata u blei bal u pen pau ka bor ke jong u ba u blei ulong u bakrau halor jang kita ki blei ki jong ki bal pinyo i ba u blei u pen pau ta ka bor ke jong u hatu ngi pat hatu mangingen penret no si ta ka bor ke jong u blei ngin yo i ro ke jing em ke jong u samla Joseph kumno u blei u la tip lu pa yo u ba unong u minister ba unong u ta unong yalam u bakrau ka ri nong we u yalam me ke jing em ke jong u Joseph u tip ke ban sawan ke jong u Joseph ke jing em ke jong u hatu ngi ngin penret no si kata ke jing tip ke jong u blaish phang jong ngi ngin num la ban shanya par hu ngin shooting shukyo ke baja saudong saukun ke jong ngi ni haban perkhat kumno ngi em kum ki khon kristan hakni ka por ke jing ya ke jong kan ka por ke jing start ke jong ka kapor ka kala hendri ka we ke jing shisharu bangim la ban pen kala ka long ya ke jing sngo ke jong ublei yangi ki jing sngo ke jong ublei yangi kim ju kala ki long kum ju na du menen menta ba chiki babam jukot ki kita ki jing sngo ke jong ublei ka di ka ta ke jing iet lagi ke jing isen e ke jong u ba ke jing map ke jong u ki pop ke jongi kita ken kide kita ke jing sngo ke jong ublei ke bangim la ban pen kala lano ru nyo i mo mangi ki brio ngi don ke jing kala ngi don ke jing kala ke jing sngo ke jongi ngi so mentang so shit rehem ban ya ro yu ublei ban shakri yu ublei latang la shibet ngi don ke jing peja ke dono ke jongi ban shakri yu ublei u ba em ba shisha phi i ke jing long ke jongi ke brio ru ke jing sngo ke jongi ki kala Ndre u blei u yai ne e ke jing sngo ke jong u shapang jongi ngin pet ha ke jing ra sam ka ba prau pun rio ba khat san Ndre me a try me long u blei u badap ke jing is e bat ke jing ai e u ba jin sur ya ke jing bitar bat u ba kenre ke jing is e kum jur ka shithi ke jong u pol chiki no Ephesus ka no ka ba ar ka de khot ka ba sao do ka ba san Henry ba u blei ba u long kenre ke jing is e namar ke jing iet ka ba krau jong u da ka ba ula iet e yangi ngin yo i yakini ke jing sngo ke jong u blei ke bam chukala na ko we ka por ngate ba u blei u iet e yangi ba nganget ru ba kawan ke ni ka khlam ha kan ka perthei ka ri ke jong i nama ba u blei u iet e yangi u iet namar u kwa yangi bangin yo e ke jing em ka ba bam chukot u kwa yangi bangin kala ka ba mot pinyo i ke city ke jong u pol ke city jong u pol ru ki shaki hebru kala nong ka ba khat ar ka de khot ka ba henrio u blei u ong kum no Wana Maria yo ba u try u iet u sneng bat u sempat u pol pen kan mau ngi ba u blei u iet e yangi takada u sneng ba u sempat bakani ka khlam ka di ko we na kita ki jing sneng ke ba u blei u ai ngi ban pen kan mau pen kan det ben riu ngi pleng ka jing em ko jong ngi la le len det na no blei pleng man ta ka ade ko por ngi bangin phai pat cha u bangin kala ka bomot
ngin ai ke jing em ke jongi ngin ai ke jing mo perkhat ke jongi ya kapor ke jongi sho ublei ubade ken banyo kita baro klade kapor ngi bangin kendet ban rio ngin yu ie ki yeng ke sem ke jongi kladan ke jing kala ke jing shakri ke jongi ublei ngila shakri ke jing shisha ha ke jing hok ha ke jing rahem ke jongi ke minsiam na ka bejulong menshwa menta klam ka jing duai ngem la shu ban tre ban ikte tre likta ke jing em ke jongi lan ni bingin chop ngin thia klam da duai ngim la shu ban ne komta ke jing em ke jongi ka kala ban ni ai ngui uble bo wan jingo ingi lingba kani ka klam ni don ni ka lockdown bangin pelet ye ke jengmot ke jongi uble ai khanang kani ka klam ban ka lockdown mun ong sange shwa sange ki kam ki jam ke jong phi sange ya kita gijing be ke jong phi ka spa gijing be ke jong phi ka por gijing be ke jong phi ibak phen kiu chaprang sange mentak la de ba ya de phi sange pha shanga wat ek mat ke jong aken gde manga ken ubade banyo ek attention ni ke jing plet jing mot baro de manga ken ublei uong but ublei ka jing e ka jong u ka jing isin e ka jong u ka kenre but u kloi ban map e ki pop ka jongi u kloi ban map e ki pop ka jongi ni ti ka jing long briang im la man long kum ta ha ka jing ya be jong ni ka por tik tengi klet noi ki bring kum le ba he e ki bring kum le ben ni ki wei pat ki baran kam ya ta ka jing ya rap nama ngia be palat ya la dia ban kiu sti sidrong ngia be palat ban dap ban biang ya la dia ndre u blei jongi upan kan mau limba kan ni kapor ke bawa kaya ke bamenta limba kan ni klamba ni dai ban kan mau ba ublei ulong ublei ubadap de jing isn e bangi ngin yo amat ya kata ke jing ke jong ublei ke jing isn e ke jong u ba kata ngin ailam shaki we bakum ju ru ngio i ke jing long ke jong ublei ulong ubayai ne ba ubayai ne bat ubayai sha bat ngi hakipor baro Pitharai ublei kat ublei bakrau badan bor uncuyai sha mo bat ngi unyai ne mo bat ngi phimla de ban mudur dan nangi ki bri ru ngi long kata ke jinglong ladang ila shun you know ki we ki la pan mong ngi ngem yai ne akata ke jinga de perlok bat ki la ngi jinga no na ki ngi pendukut no ke jinga de perlok nama bangila mong pla ka don di perkhat ublei bakrau bor kan no sien shu ngi la pan mong ngi ka donut ke jong u Ida uyai ne kata ka jing e ke jong u yang i uyai ne kata ka jing ade ke jong ni bat u ukloi ban khot yang i ukloi ban pen i kata ka jing long ke jong u bo long u yai ne bat ngi u yai sha slam bat ngi hakipo baro wat lang ngi long kita ki bri bla jingai no u iba pen so si ye u hakipo baro pinyo i hak kitab Exodus kalau nong ka pa lai pusau ko khot ka ban riu ublei ulong u yai sha slam hang ni kapen kan ma ki khon Israel ba ublei jong ki ulong ublei ubayai sha islam ki khon Israel ru ki khnyom ki thnom yo ublei ki phet jingai no ublei awan ki jing e ki jing tenju ki jingai no ublei kem kwa shu ban phai ka khma ka jong ki shu ublei ki smo dom yo u kim yai ne hakata ka jing kular ko ublei ula kular ban aya ki kim yai ne Dre ublei ngio ibo ublei udan ringkat bagi khon Israel ki por baro wala ki la le ki ke ba pen sonsi ki ulong ubayai sha islam bat ki hakipo baro penla ban mudur ba ublei unang mapat ingi pendang la pat ban mudur ba ublei unyai ne ba unyai sha pat ngi ngim na ban mudur kata Henry nama bo ublei ulong ublei ubam jukla ubayai ne akipor baro na du menta saduski babam jukot hatung idang arta tien mo yau ta ublei uba kraw bor ubam jukla ba ula ban ubala ban sngo ya gijing ot kin jingnam ki jongi ubayo ibat tiplot shapang jongi ni em ha kapor ka bangim tip ke ek banja tang hadien si second ru ngim tip Bagi ni ki por ke ba mentar ngi em ha ka jing em ka bangim tep ki khon ki jongi ru ki dang yo ne em banit school banit puli puthi bekin yo em ka kam ka jam ka babet ka babiang hadian habut kinong belas ngi ru kem tep lakin yo ne em ya ka belas ngi kin yo em ya ka bam ka di bakin besar iki khon ki kti hayeng hasam
ki yeng mani ke jong irung imtep hadu lanu ken plepat bagin yo ban syakri yo blay uba em bat uba shisha ngimtep ngi em ke jing em kabalong ngimtep ke ban ja hadien habot kapor ka kala bat ka kni ka jing kala ka penlong yang ngi bangit sos ir ka pens ir ngi bar watang bangain perkhat ya ka bala syairu ka pens ir ngi ke ban ja ngidap da jing arta tien sudah wat bun sin ru ngim chanya ashu takabor gajong ublay ubangi ngim la ban yo i hakum kini ki por ki bamenta don bun ru na ki brio ki bra du jingkermen kila du jingkermen ni ka jing em kila du jingkermen ni ka lawai ka ba pernai pat bat bun na ki ru kim wat kim kwa shu watang ban em ha ka ni ka sla cha ni ka khando kala kta i ki jumut cha perkhat ke jongki kan ka jing ya cha ka por menta ka kta i ki jumut cha perkhat ke jongki bat bona ki bat don ru na preng jongki war ki bra de khat no ya ka jing em ke jongki hakum kini ki por ki ba menta kum ki kristan kum ki banget ki jong ublay hatu ngin no men siam no hatu ngin du jingkermen no hatu ngin umla shu si ban shanya yonu ublay ubam jukala u jongi hatu ngin klet no si ya kita ki kular ki jong ublay ubala kular ba undon ringkat bat ngi hagi por baro ublay ula kular te ba unyai don ringkat bat ngi pen ken mau ya ke Esther kas im ju hakari nong way kaladon ke jing khot ya ka ba ke long ruk ko we na ke jing tenju a ke jing em ke jangka kata ka long ba khap ban let ban pelat em mi ki khon Israel na ka ti ke jing yap kadi ka jing tenju ka ba krau ya ka Esther ban perkhat le si kan dan ke jing ba cha perkhat ka ba khia ba kan so tieng kan so smiet kan so sier kumno kan le kata ya kata ka kam ban pelat ki khon Israel ha ka ri nong way hapreng jong kata ke Esther ka kan mau yo bleu ba emba ba shisha ka kan mau ken yo ta ujo bleu ba ki khon Israel ki mani ki shakri ka kan mau ken yo ta bleu ba pelat em ki khon Israel na ko ka posh ko ka por bleu ba krau bor ken pat hangta ke Esther ka kut jumot ba karai ba kan pelat em ki khon Israel na ka ti ka jing yap ba ke ka bla ale kapan kriya shwaya la dia dak jing duai dak jing sha jing et banet akma jong usim bat kam tep ke ek ban jai ka kala ban yap ru kala ba usim un penyap e karu dek Esther kala kot jumut bakan net dak bol ke jong ublay bar ke jing shanya ke jong ka ha ublay uba embo be shisha ubam jukla ki por baro kala pen shlore ka kala ai men sim ka bakan net chakman ban net ban pan ya ka jing yarap na usim ban pelat ki khon Israel na ka jing yap kani ka long ka nuksa ka ba mangi ki khon ki jong ublay ngin kan mau ka nuksa na ka jing im jong ka Esther ba preng ki jing tinju kam tieng ban yat ya ki tawat ka de ban yap ru na ma ka doni ublay u jong ka ubam jukala hakipor baro to ai ba mangi ru ngin don ya kata ka jing shanya ba ka jing small scam ha ublay uba emba uba shisha uba crowbor bat ubam jukala wat la ka lawai ka dum bat ka dap tang ka jing bam tip henry ngin long ki ba kloy ban it ya la de sha ublay ken uba bat ya ka lawai ka jong ki ti ka jong uba tip ken ya kata ka lawai ka jong ubla dep yo iru ya ka ba min shwa ka jong uba tip ru ka ba minta ka jong bat ka ban sawan ru Pinyo ha ka gospel ka jong Matthias ka nong ka ban rio ka khot ka ba apusan ter pinyo bu Jisu hi kai yangi bangim de ban khusla yala ka jong ka jingem lani ke ba pin bam lani ke ka ba pin di lamni ka met ka jong phi ba pin kop ka khot ka bla phulai ru ko ong henry pin wat chuwa ka hima ka jong ublay bat ya ka hok ka jong u ti ki baro on sa ailang tam hapi ba kumchu ro khot ka bala phusau na mar kata wat khuslai na ka benta ka bala shai na bakata ka bala shai kan khuslai na ka benta la ka jong kini kilong ki tin ki jong ublay ka ba pen kan mahangi
banginum khuslai ke ikaban sawan dingin kut jumut bangin IT la dingin shanya how to ublay ubam chukala ujongi to ai berkata ke jinglong ke jong ublay ke jinglong ke bau eat engi bau kloi ban map ki pop ke jongi ubayai ne bat ubayai sha bat ni kan ri ke jing em ke jongi kan ya lam ke jing em ke jongi ha padeng gini ke jing tinju ke babon jan ha padeng ki jing ke bangi ha banyan kum ki khon ke jong ujisu khot ingi we bi we dadangi tiengi kyo daning ata tiene ka lawe ke jongi ujisu khot wong wan shanga ngangalong ke jubab ujisu long ke jubab ke jonga ke jong phi ujisu kai nun ai ke jing ja that ha ke jing em ke jong phi na ka benta ka buram ke jong blai amen tung ine le lang khmat jong blai ha ke jing dwai kok pa jing ba bneng ni wan can try kan ke jan mi ra khmat jong me trying long tang ki break ki bop pop ki bam dan a mio i ki jing tlat ke jongi ko pa mi i ki jing khuslai ke jongi mio i lut ke ek ba jai ki jing mo chapra khat ek jing em ke jongi ke bari ke bangi ngim la bane thu ong no ru di tang ma meu batep pa bo ngi ngi don ya ke jing khuslai ke lawe ke jongi ngi don ke ta ke jing tieng ke jing smiet ke jing em ke jongi bangi ngin em ya ke bala shai ru ngim tep kumno but born ngi can try to speak it about do jing kamen ya ka jing em ka jongi ringa duai ko pa ba men ise ban long ka jubab e ka jing em ka jing i we kum kita ki men sim ke biya ling bai kita ki jing e ngi duai ko jisu bi ba men long ka jubab na ka benta ki jing khuslai ki jongi ben long ka ta ka jubab na benta ki jing le ka jing em ka jongi pa bi long ba me jing kar men na ka benta ki tu ki ba do jing kar men long ba me long pen khia e kita ki ba pang ki ba shitom ha ki hospital ki yeng ki ba pang ru na ka ben na uni khlam na ka ne khnyang jing pang long ba me long pen khia e ki trying it wai ru na ka benta ki tu ki ba ling a ka pisa ka men sem pen stingi ki jing ket ka ba khia ka jong ki me man ka do ya ka lenti ka jong ki sita ka lenti ka jong me try jis bi chemngi kumbangi ngi long but ya lam but hikai ka jing em ka jong i bari kan try ya ta ka lenti ka jong me ken bangin yo mat ka jing sok in yo mat ka jing kmen ka batang no me ko jis bi ha ka jing em ka jong i ka bamana ka si sungo ko try jisu je kha pa jong nang ko nong po ko ba kraw ak teng jisu pan amen ni ai ngu e yo blei na markani ka khubor ka bakrao ka ba ula ai preng jongi lingba imes fiborika lingdo nong pure kalong ka khubor ka ba khot yangi iwei pa iwei bangin wan sha blei blei jongi bam chukla bangin ai ting in chanya ela ka jong ka jing em ka jongi ha u yai khot e yangi bat tongin yai chanya bat ai ti la ka jong ka jing em ka jongi tang ha u hi ni ai kublei ya imes fiborika na margani ka khubor ka bakrao ka bila ai preng jongi hagani ka janmiet bat ni dwai ba ublei unyai don rangkat bat phi ya ka jing shakri ka ba phi ai he ka kam ka jong u unyai krishan bori phi lau jong min sem ba khoi u jong u to ublei un kar khu yangi iwei pa iwei leng ba ka ni ka por ka jing shakri ka bangila yo khamtam leng ba ka ni ka khubor ka bangila yo sngo leng ba ka YouTube channel jong ka balang blei unang kerku bat nang yalam mi gajing im jongi bagi nang la ban ya chaprang ban shakri ya u mentang la poi saka benta ka bangin pinwai no ini gajing shakri bat amla klem da ai kublei ru ya inong yalam jing wai bat inong tem ru ba blei ru nang kerku ya ki ha gajing shakri ga jongki ngin pinwai ga ni gajing shakri ga jongi ga ni ka por da gajing wai ka ba sans pa hendriu phu wei phai ko nong yat wer bla khuslai bla than snap ka jing khot e unong ap lang bron ya me on pin em ya me on sat phar ya u to pdiang kloi wat pin slam yo jot baro hak gid khot bat ka chorus bat hadin jong ka ni ka jing wai ng song bhaban khot e temen basan doktor o lamri ba in ai ga jing kar khu pin wai gunung ya
ngap ka jing khot i u nong ngap long bro ya mi un pen im ya mi un sai khai ya u top diang kloi wat pen slem yo jon dai ki tin ba dem dai ka ban sha slem u nong ap lang bron u khat ya mi dai ka ban sha slem dai ki tin ba dem dai jing i ong to wan hanga men ta u dan kon ba le men jot sa la me la jaslem katana kasem do lo ke jing ya me la sius pa da ka jing sao lem cha wei bom la shem da ki tin ba jem da ka ba sha slem u nong ap lang bron u khot ya mi dai ka ba sha slem dai ki tin ba jem dai jing in u ong to wan hanga ngap kang tin trong u per khating is nay na mar ki pop mi u sha ka dim na jing ma ba ja nai jing em bom jiu kut ya mi u siêu ca kuna dai ki tin ba jem dai ka ba sha slem u nong ap lang bron u khat ya mi dai ka ba sha slem dai ki tin ba da jing in ong to wan hanga wan da ka lat rem len ti ba shi sha rum da u ji su u lang ka jing ka u nang ap lang brod ya me udan kon wan la me lo thai sak ma shu wat shon dai ki tin ba jem dai ka ba sha slem u nong ap lang brod u khat ya mi dai ka ba sha slem dai ki tin ba jem dai jing in ong to wan hanga mà thà cả bao ai nó nữa cái chuyện sực ria blay
Iduai ko try isay ban kerku kay barok bila pendep. Kam tam ka kubor ka ktin ka jong mek menyo sngo na ka syakri jong mek ko try. Ngin long ki ba singan how blay ko mahana ka por ka ba ka batan. Isnay ko kanrat ban kerku ila ka jong ka syakri. Kerku a try ka jong isang kantay hangne bat saudong ka assembly ko try baba. Malang mana ka tayo bat ka skill try ki kantay ko try baba. Kini amat ya kabor uman sim baku kicing pentamai. Bat kerkuro try ka kapor ko try. Kalong kapor ablay ka papandap ingi da ka mensim baku jama. Skill ko try bago jima prekipap. Nabegin ipan bagi demo tengu jisu nong penimbej. Bat da air jaya ka badap yang dap kar hayu try nong penimu Jesus Christ. Kajing iba ka bamayan ka bapalang ka jong blay ukpa na bam jokut. Lem rus labat yang kajing pecah bor kajing tahu thamai kajing pancingan ka baro mansim bakut ka bor. Oi kini kajing kerku lai hawe blay. Kin chong sabat ngi kum ki kun kan thai jong kajing sang kan thai. Kin chong sabat ki wei pat ki permai hang ne bat sau nong ka berthai ki bat dem bat chakrio blay. Mentah cata bom jukut ru. Amen.